Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam ta kasni. Ha ga jinpen ithu pat ba ya ki khat nyongut ki kertong jong kaseng VPP kabalong hamadan Smit men ha ka khat arterik uno pra la sakhi da ki hajar ngut ki pat ba kilawan ban ai jingkershan ya kaseng. Na kaliang kaseng VPP kala shimi ka sinjam ban pin ithu pat ba yaki kertong ha ka jingyalam u president Bah Adelberth Nongrum bar ki khot kaseng ki ba kentup nadu u Dr. Karachen Vice President u Dr. Bats Marbo nong aiktin ka VPP bar ki youth wing bar ka women wing. Na kaliang ki MLA Balawan ban donlang kilong uba Adelberth Nongrum MLA ka Nongrum uba Havingstone Kharpran MLA ka Mauring Keneng constituency bat uba Brightster Marbanyang MLA ka Maulai. Kat ba uba Adelberth Nongrum Shimlapoi. Kat kum na ka jingpao perthai ka seng VPP bat ka babu jingkeli ya uba MLA ka North Shillong. Balai uba Adelberth Nongrum u khlem 1 ne ka seng ka khlem khon. Ka daw le si ba khlem 1 uba Adelberth Nongrum ka dei ba upersha ya ka jingjit kertong MDC ya uba apply na jayaw umi kerteng shamau khar. U MLA jongka Voice of the People Party VPP na 17 North Shillong constituency uba Adelberth Nongrum kaba open pau ya ka jingbom hun ha ka biya dei ba ka jingpenmi ka seng ya ki kertong ya kun MDC na 19 jayaw constituency bat na mau khar penthor umkra constituency. Ka jingsngo uba Adelberth kum unong mi khmat usngo dei ban kran halor ka Nongrim kaba udon bat umla ban shusngam. Namarkan sa penmi e shibun ki jingkeli khamtam ha kaba yadei bat karai jong ka jingjiet iki kertong jong ka Voice of the People Party VPP na ka benta ka election MDC ka ban salong shen. Na ka benta ki arteli ki Autonomous District Council ka KHADC bar ka JHADC. Kadaw ba uba Adelberth kalong halor ka jingjiet jong ka VPP yo ba strong pillar kharjana banong kum ukertong na po ka mau khar penthor umkra constituency but yo ba Denzel Reynard chen na po ka Jayaw constituency. But ka pen i kinong yalam party ki jit Lyndet no MLA kamla banlong. Kumta kalami halor ka jingmi kerteng jong ba babit ba strong but uba Nixon ki balaterwa Dama u kum unong mi khmat na 19 Jayaw constituency bat ka jingterwa jong u kalong ka bashai. Ba ka state election committee kan rai bat ka rai kan dei ka babhatam bat ka badai tam khnang ba kan long ka baben bat rinti banum ya pher jingmun. Henry ula penshai ba min ha ka pratring ka bala khot ik state executive committee bat Kinsan nami ka kerteng bana 19 Jayaw constituency day uba Denzel Reynard Chen kabala yat bet sha ka state election committee klem da yat shwa na u kum u MLA bat kum juru uba strong ubala apply na Jayaw constituency umi kerteng penban na maukhar penthor umkra constituency bat kani kala penbu bha ya udak jingkeli uba he. Menta kalong kadak jingkeli ka bahe bha bar ka jingkindit ha ka jingmi kerteng jong gini ki arteli ki constituency kam ya ham ka jingle jong ka state executive committee kalong ka jingyo ben ya ukum u MLA bad ha ka pratrik ula penmena ya ki kerteng ula persha bad ong ba umpriang ya kani karai ya ka jingle Lyndet jong ka state election committee bad kum juru ka state executive committee kumta uba Adelberth ula dombitar khlem yo i ha ka jingyalang. Hato ka party kamdon kammo ya u kum u MLA bad ya ki para dukhot banyetrei na kabenta ka ju ka thom. Da ka ba ula bu jingkeli ba ka e ka daw ba pelong ya ka party VPP ba kan ne Lyndet.